Sa shisien ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka program ka jong ngi. Mynta ba ngi la sngewthuh shaphang ka jingshngaiñ bad ka jingbym sngewshngaiñ, to ngin ïa peit pat khyndiat ka mut aïu kata ka jingktah kaba shngaiñ bad ka jingktah ka bym shngaiñ. Kane kan pynsngewthuh ïa ki khynnah la ka jingktah ka long kaba dei ne ka bym dei. Ka jingktah kaba shngaiñ ka dei ka jingktah kaba bha, kaba pynlong ïa ki khynnah ba kin don ka jingsngew ïeit bad ka jingsngew kmen. Kum ka jingïathap kti lane high five, ka jingthap kaba suki suki na ka tyrpeng ka jong ki, lane ka jingkdup kaba ki pdiang sngewbha. Ka jingktah ka bym shngaiñ ka long kano kano ka jingktah kaba pynsngewsih lane pyntieng, lane haba don kano kano ka jingbymsuk ha ka mynsiem ka jong ki. Kata kum ka jingshah shoh, ka jingshah khynñiat, lane haba don mano mano ba ktah ïa ka met ka jong ki ha kita ki bynta kiba la tap da ka jaiñpoh bad ka saptipoh. Don artylli ki kyndon kiba ngi lah ban hikai ïa ki khun ki jong ngi. Kaba nyngkong, kam long kaba dei ïano ïano ruh ban ktah, ban peit bad ban kren ïa ka met ka jong nga kaba la tap da ka jaiñpoh bad saptipoh, lait sa tang ha kaba pynkhuid bad ba sumar. Kata ka mut, kum ha kaba ngi leit ban phah check up ïa ki khun ki jong phi ha ki doktor, ryngkat ka jingïadon lang bad kiba la heh la san kiba ki khynnah ki sngewshngaiñ, bad ruh ha kaba pynsum pynsleh ïa ki. Kaba ar, kam long kaba dei ïano ïano ruh ban ong ïa nga, ban ktah, ban peit bad ban kren ïa ka met jong kiwei ïa kaba la tap da ka jaiñpoh bad saptipoh. Lada kine ki jia, mar mar ki khynnah ki dei ban ïathuh ïa kine ha kita ki briew kiba ki shaniah. Tangba kumno pat de ki khynnah kin sngewthuh la ka jingktah ka long kaba shngaiñ ne ka bym shngaiñ? Dei hangne ba ha ka program kaban sa wan ngin sa ïakren shaphang ka jingsngewthuh ïa ki dak ki shin kiba ka met jong ngi ka ïathuh haba ngi don hapdeng ka jingbym shngaiñ. Khublei shibun.